Ar ngut ki nongkhaïi drok ki la ngat ha shrip ki pulit Meghalaya ha Byrnihat katba ki dang wan phai na Tripura da ka bus Night Super AS 01 LC 1412 ha ka por 9 baje mynstep. Ki pulit ki la pynap shrip ïa kane ka bus hadien ba ki la ïoh jingtip ba ki don ar ngut ki briew kiba la pynkit drok ha kane ka bus na Tripura sha Bihar. Kine ar ngut ki nongkhaïi drok ki long u Rohit Kumar na Patna, Bihar bad ka Prem Lata Devi na Panchayat Lagar, Khagaria, Bihar. Na kane ka bus la lap san song ki drok kiba khia 16.2 kilo, haba la test la shem ba ki dei ki drok marijuana. Na kine ar ngut la ïoh kurup ar tylli ki mobile phone bad la kem ïa ki ha ki kyndon aiñ Narcotic Drugs and Psychotropic Substances Act bad ki jingtohkit ki dang ïaid shaphrang.